Ka kerwo balap pensngo bat balap post da uba cupitar link ka balak sapriang bah ke social media bat ka balak keren syai ru sebaro lembah ke Facebook page jong i bat sngap hang ni hado ka bakut kumdo pisngo bat penpau halor kani hato kalong ka badai ne kalong ka babakla sngap ka jinglong jong ki khasi jong i kumni bai ki imsngi kai bisni breu ka penlong jing ki Henry naladipat thli ka cabiang bat omdon ai ha kacaka bani tracy tom ban long he long hai bat ban bat ik kedan bahe bahe Henry ki khasi chungi pat nalade ki chaitu dalalong he kiwe ki sayaki bat bisni breu ki khasi chungi omde ba ki bisni tangi kiwe pat ki chai ban reu Henry par khasi ru ki bisni daduk ru ki ibeng bat dadon ki bala kiu kedan na ka chai breu la chong ru ki bisni dei hang ni ken sa ong ka ten temen bo thlen ubam par khasi dang kham start ki paralok karo shibon sha bannya ki khasi chungi ki karo ki atli bat ki khamlong chai chai bat ki pendunaru ban penmi kino kino ki chingi ki nalor kata ki karo ki atli ru paramaki ki karo ki sian bha bat imat dei nakane kadaw paki paralok karo ki bat ki kardan bahe bahe namar ka chingi atli ke chongki bat ulapan kuru de kentian ki bong kum ni ki khasi chungi lada kim pendu ya ka ching bisni breu kimpoi shano ru bat kin shu habbe haga chung pnya chung ki wei pat ki chai ban reu ladangi kwa ban ban ki kadan bahe bahe ni dei ban tresh tom ken la kalong hakan dokano ka kamru khanang bengin long kinang pnya hakmat om kinyang ko chong ki wei pat ki chai ban reu khuble sibon